kaba dei na ka bynta ka riti ka dustur. Ka dei ka District Council kaban peit na ka bynta ka riti ka dustur ka jong u khun Khasi Khara jong ngi. I don la ka jong ka riti ka dustur, ha ka kren ka khana, ha ka rukom im, ka rukom shong, ka rukom sah, ha ka rukom trei, ha ka rukom ktah, ha ka rukom leh niam leh rukom, ha ki bynta kiba bun, ki bynta kiba pher bapher kiba bun, kiba ngi don la ka jong, kiba ïapher na kiwei pat ki jaitbynriew. Ka dei ka District Council kaban peit, kaban khmih kyrpang, kaban ïada kyrpang na ka bynta ka riti ka dustur jong u khun Khasi Khara jong ngi. Dei ma ka kaba long ka stieh ïa kaba ngin lah ban lait na ka jingshah tlot ha kiwei pat. Haba ïap ka riti ka dustur, haba ïap ka ktien ka thylliej, haba ïap kiei kiei kiba ngi long kyrpang, ka ïap ka jaitbynriew. Hynrei haba im ka riti ka dustur, haba im ka ktien, haba im kiei kiei kiba ngi long kyrpang, ngi don kyrpang, ka mut ka jaitbynriew ka jong ngi ka im. Dei namar kata ngi hap ïa kaban pynkhlaiñ ïa ka District Council khnang ba kata ka riti ka dustur ka jong ngi kan neh kan sah pateng la pateng. Ha kaba ngi phai ban peit pat ha kaba dei na ka bynta ka khaïi ka pateng, ha ka bynta kaba dei na ka bynta ka trei ka ktah, ngi ïohi ba ka dei ka District Council kaba don ha ka ïa ka bor ka iktiar ïa kaban lah ban ïada na ka bynta ka trei ka ktah, na ka bynta ka khaïi ka pateng. Lyngba ki snem kiba la leit noh, ngi i ba kiwei pat ki jaitbynriew ki wan ïa kaban seng ïa ki kam ki jam ki jong ki hangne hapoh jong ka jylla ka jong ngi, hangne hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Shuwa ba ma ki kin seng ïa ki kam ki jingtrei ki jong ki, la ka long kaba rit, la ka long kaba khraw, ki hap ban ïoh ïa ka jingmynjur, ki hap ban ïoh ïa ka jingbit, ki hap ban ïoh ïa ka license lyngba ka District Council, khnang ïa kaba kin lah ban seng ïa ki kam ki jam ki jong ki. La ka long ha ïewduh, la ka long ha ki bynta ïew kiba pher bapher, la ki ïew nongkyndong, la ki ïew ki bynta kiba pher bapher, kiba ngim lah ban jer ha kane ka por ruh mynta. Lada ngi phai ban peit ha kiwei kiwei de ki kam ki jingtrei ki jong ki, hap ban ïoh ïa ka jingmynjur lane ïa kata ka license kaba ka District Council kan ai hapoh jong ki, khnang ba pynthikna ba ma ki ki lah ïa kaban ïa khaïi pateng. Ha kaba ngi phai na ka bynta ka trei ka ktah, ngi ïohi ba khlem ka jingmynjur lane khlem ka jingbit na ka District Council, kita ki briew kiba wan nabar jong ka jylla ka jong ngi kin ym lah ban trei ban ktah katba mon ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Hynrei ngi ïohi pat lyngba ki sngi kiba mynta, kiba bun ki samla ki jong ngi kim don ïa ka kam ka jam kaba bit kaba biang. Ki paidbah kiba im hapoh jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi kim ïoh ïa ka kam ka jam, kim ïoh ïa ka khaïi ka pateng, kim ïoh ïa ka trei ka ktah kaba bit kaba biang. Namar ba kine ki briew kiba nabar ki wan ïa kaban kuluk noh. La ka long ha kaba dei na ka bynta ka khaïi ka pateng, la kaba long ha kaba dei na ka bynta ka trei ka ktah. Ka khaïi ka pateng ka dei u thied snam jong ka jaitbynriew. Lada kata ka khaïi ka pateng ka dkut noh, lada ïa ka khaïi ka pateng kaba dei u thied snam jong ka jaitbynriew la shah ban kuluk noh ha kiwei pat ki nongshong shnong kiba wan nabar jong ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dkut noh. Shibun ki kam kiba ngi lah ban trei, lada dei ki kam kiba ngi kum ka jaitbynriew Khasi ki jong ngi ngim lah ïa kaban trei, ki dei hok ma ki ïa kaba kin ïoh ïa kaban khaïi pateng, ki dei hok ma ki ïa kaba kin ïoh ïa kaban trei ban ktah. Hynrei ïa kino kino ki kam kiba ki Khasi jong ngi, kiba ki jaitbynriew ki jong ngi ki la lah ïa kaban trei ban ktah, ïa kaba khum kata ym dei shuh ban issue ïa ki trading license na ka bynta jong ki. Hynrei la dei ïa kaban ai lad, la dei ïa kaban ai bynta ïa la ki jong ki jaitbynriew na ka bynta ban khaïi pateng. Hynrei haba ngi phai bynta pat ngi ïohi ba wat haduh kaban die shano ha ki surok, wat haduh kaba die ka lumuri, wat haduh kaba die sha, wat haduh kaba die kine ki mar putia, wat haduh kaba leit ban tyrwa tiar na kawei ka jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Ngi ïohi ba kine kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei na ka jylla ka jong ngi ki wan ïa kaban trei ban ktah hangne hapoh ri Khasi ka jong ngi. Hato ma ngi ngim lah ban leh ïa kaba kum kata? Hato ma ngi ngi dang donkam ïa ki briew kiba nabar ïa kaban ai lad ïa kaba kum kita ki kam ïa kaba ma ki kin trei? Kiba bun nga ïohi ha kine ki sngi kiba mynta ki Khasi ki jong ngi ki long kiba bit na ka bynta ban trei ïa kiba kum kine ki jait kam. Hynrei ïa kaba kum kata ka kam la shah kurup ha ki briew kiba nabar. Balei la shah kurup? Namar ba ki ïoh ïa ka trading license ïa kaban ïa khaïi pateng katba mon. Ki kam kiba ngi lah ban trei, ha ki bynta kiba pher bapher, la ka long ha ka shna ïing ka shna sem, la ka long ha ka shna ïa ki lynti ki syngkien, la ka long ha kaba shna ïa kiwei kiwei de ki jingtei. Ngi ïohi ba ki Khasi ki jong ngi kim dei shuh kiba dang duna, hynrei ki dei kiba la biang, ki dei kiba la lah. Hooid, wat la don katto katne ki kam ki bynta kiba ngi dang hap ban donkam ïa ki briew ki ban nabar ïa ban trei ïa kaba kum kita ki kam. Hynrei kiba bun ki kam ki dei ki Khasi ki jong ngi ki long kiba la lah, ki long kiba la bit na ka bynta ban trei ïa kaba kum kita ki kam. Hynrei katba ngi ïohi mynta ki samla ki jong ngi ki im ha kaba khlem kam khlem jam. Ki samla ki jong ngi, ngi i ki shu ïaid sharum shaneng, haba kylli ïa ki, ki ong, oh, ngim donkam, ngim don jam. Namar balei? Ïa ka kam ka jam baroh la shah knieh, la ka dei ka khaïi ka pateng, la ka dei ka trei ka ktah, ngi i la shah knieh ha ki briew kiba nabar. Ka Voice of the People Party ka wan ïa ka ban tyrwa pdeng jong phi. Lada ngi ïoh ïa ka ban synshar hapoh District Council, lada ngi ïoh ban don hapoh District Council, ngin pynkhlaiñ ïa kata ka stieh kaba long ka jingïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym ba kane ka stieh kaba ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kin pynsarang, kin pynkhñiang. Wat la da siat tang da ka jri kan pei noh. Hynrei ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi wan ïa ka ban tyrwa hapdeng jong phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, hapdeng jong ki paidbah nongshong shnong ym tang hangne hapoh Mawtawar, hynrei hapoh jong ka Ri Khasi hi Jaiñtia hi baroh kawei. Ngi wan ïa ka ban tyrwa ba lada ailad ïa ka Voice of the People Party ïa kaba ngin don hapoh District Council, ba ngin ïoh ban bat ïa la ka synshar hangtei, ngin pynthikna ba ka synshar ka khadar, ba ka trei ka ktah, ba ka khaïi ka pateng, ba ka riti ka dustur, ba kiwei kiwei de kiba la pynkup por katkum ka Sixth Schedule, ngin pynkhlaiñ ïa ka, khnang ba kan long ka jingmyntoi, khnang ba kan long shisha ka stieh kaba skhem, khnang ba kan long shisha ka waitlam arliang syntiew na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Voice of the People Party namar kata ka mih shakhmat na ka bynta ynda ban ïoh ïa ka ban don hangtei hapoh District Council, ban bat ïa u lakam synshar, ngin pynthikna ba ngin wanrah hapdeng jong phi ïa ka synshar ka khadar, ka synshar ka khadar kaba lait na ka bamsap ka bamphong. Corruption free, kaba lait na ka bamsap, kaba lait na ka bamphong, kaba lait na ka jingshah leh jubor ha kiba dei ki bynta kiba pher bapher. Ngi don ïa ka jingangnud na ka bynta ban leit hapoh District Council, ban pynkhuid ïa ka District Council, ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba lait na ka bamsap ka bamphong, kaba lait na ka leh jubor, kaba lait na ka leh tuh, kaba lait na kiwei kiwei de kiba long ka jingpynsngewsih, ka jingpynkthang mynsiem na ka bynta ki paidbah nongshong shnong hi baroh. Ngi don ruh ïa ka jingangnud ba ngi mih shakhmat mynta na ka bynta ban wanrah ïa ka clean politics. Kaei ka clean politics? Baroh shi katta ngi lynga ngi pisa, ngi don ïa kata ka jingsngew ha ki mynsiem ki jong ngi kiba ong, naduh mynta nga te ngam leit thep vote shuh, namar ba nga i katba wan kawei ka party hadien kawei ka party, kiwei ki nongsynshar hadien kiwei ki nongsynshar, ki nongkumjuh shi kumjuh, bun sa tang ki jingkular. Hynrei ki kam pat ki sah kumjuh shi kumjuh. I ba ka jylla ka jong ngi ka dang hiar, i ba ka akor ka burom ka jong ngi ka dang hiar, i ba ka kam ka jam ka jong ngi ka dang hiar, i ba ki khun samla ki don hapdeng shibun ki bym don ïa ka kam ka jam kaba biang. Hynrei ka Voice of the People Party ka wan shakhmat ban tyrwa hapdeng jong phi ba ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka clean politics. Kaei kane ka clean politics? Ka clean politics kaba mut ba ha ka election ngin ym pyndonkam da ki bor pisa tyngka ban pynbieit ïa ki paidbah, ban khreng ïa ki paidbah, ban pynsngewbha ïa ki paidbah. Hynrei ngi wan ïa ka ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba phi ki paidbah phi don ïa la ka jong ka hok ha la ka jong ki kti ki jong phi. Ngi wan tang ban pynshai ïa ka nongrim ka jong ngi. Hynrei ynda ba phi mih na kane ka jaka, ynda ba phi mih na kano kano ka jaka kaba ngi pynlong ïa ka jingïalang, leit sha ïing ban pyrkhat ïa kaba kum kata. Lada phi sngew ïahap bad ki nongrim jong ka Voice of the People Party, ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi. Ai na ka jingkyrshan na ka bynta ka Voice of the People Party, khnang ïa kaba ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingangnud ka jong phi. Ka clean politics ka dei halor jong kata ka bynta. Ngi mih shakhmat na ka bynta ban ïakhun ïa ka election. O, don kiba ong ïa nga, ki paralok ki parajor, katba ngi ïakynduh, phi ïakhun ïa ka election, phi la biang bha mo trai. Phi la don shibun noh ka pisa, ong nga em phi. Ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka long ba ngi mih shakhmat na ka bynta ban ïakhun ïa ka election ban pynsngewthuh paidbah ba ka election kam dei na ka bynta ba ngin pyndonkam da ka bor pisa. Hynrei ka election ka dei ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong, ïa ki nongrim, ïa ki mat ki jura, ïa ki jingthmu bad ki jingangnud jong kata ka political party. Bad hadien ba ki paidbah ki sngewthuh ïa kata ka nongrim, la ki sngew ïahap ne kim sngew ïahap, ka shong pat ha ka mon ka jong ki, ka shong pat ha ka rai ka jong ki. Ngi wan ruh ha kane ka janmiet kaba mynta na ka bynta ban pynsngewthuh ïa kaba kum kata. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, ka mih shakhmat ban ïakhun ïa ka election. Ym da ka bor jong ka pisa tyngka, ym da ka bor met, ym da ka bor jong ka jingïaleh da kiwei pat. Hynrei ka wan na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah halor ki bynta ki nongrim ba ma ka ka don. Ynda haba ngi ïoh ban bat ïa ka kam synshar, ban wanrah ïa ka jingsynshar ka khadar kaba khuid, ka jingsynshar ka khadar kaba ym leh shiliang, ka jingsynshar khadar kaba u baduk un nang kiew, uba riewspah ruh un nang ïai kiew. Ngin nang ïai kiew lang, la ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka khaïi ka pateng, la ka long ha ki bynta kiba pher ba pher. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi don ïa ka jingthmu bad ki jingangnud. Ym ba u baduk un nang duk, uba riewspah un nang riewspah. La ka dei u nongrep, la ka dei u nongkhaïi, la ka dei u nongkylla sngi, la ka dei u nongshah jynjar, la ka dei ba trei kam sorkar, la ka dei ba trei kam business. Ngi don ïa ka jingangnud ba ngin nang ïai kiew shakhmat. Ym ba tang kita kiba heh kin nang kiew, kita kiba rit kin nang shah ñion. Hynrei ka jingthmu ka jingangnud ka jong ngi ba baroh ngin ïa kiew lang, ba kum ka jylla, kum ka jaitbynriew, ngin ïa kiew shakhmat shaphang ban ïa beh lang kumba kitei kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka ri India ka jong ngi, kiba don ha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei, ki ïa kiew shakhmat shaphang. Ngi ruh ngi don ïa ka jingangnud ban wanrah ïa kaba kum kata, ba ngin nang ïai kiew katba ki sngi ki nang mih, katba ki snem ki nang mih. Ngi don ruh ïa ka jingangnud ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar. Ka synshar ka khadar kaba u paidbah u angnud. Ka synshar ka khadar kaba beit. Ka synshar ka khadar kaba ym leh shiliang ïano ïano ruh. Ka synshar ka khadar kaba long ryntih ïa baroh. Ym uba heh un lait na ka aiñ, uba rit un ngat na ka aiñ. Hynrei haba ka synshar ka khadar ka beit ka ryntih, la ka long uba khraw, la ka long uba rit, ka aiñ ka dei ka aiñ. Baroh ngi hap ban burom ïa kata ka aiñ. Bad baroh ngi hap ban ïaid ban kohnguh katkum ki aiñ ïa kaba ka don. Kata ka dei ka jingthmu, ka jingangnud ka jong ngi. Namar kata ngi wan ha kane ka janmiet kaba mynta ban pynsngew hapdeng jong phi ïa ka motto jong ka Voice of the People Party, kaba long ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka District Council kaba mynta ka la nang hiar shatrai shatrai. Mynta ka la don tang hapdeng jong ka jingjyrsieh. Hynrei ngi don ïa ka jingangnud ban pynim pat ïa ka District Council kaba long ka stieh jong ka jingïada ka jaitbynriew. Ban pynbha pat ïa ka, bad ban pynkylla dur pat ïa ka na ka dur kaba ma ka ka don mynta sha kawei pat ka dur kaba ngi ïoh ban peit ban khih ïa ka, ka dur jong ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bun sien ha kaba ngi don, ngi shong ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Kane ka jingkylli kawei ngi ju kylli. Ka shnong ka leh aïu na ka bynta jong ngi? Ka ri ka leh aïu na ka bynta jong ngi? Ka jylla ka leh aïu na ka bynta jong ngi? Ka jaitbynriew ka leh aïu na ka bynta jong ngi? Kata ka dei kaba ngi ju kylli na ka por sha ka por. Kiba bun na pdeng jong ngi, wat ma nga ïa phi ruh bun sien nga ju kylli ïa kaba kum kata ka jingkylli. Hynrei kata ka dei ka jingkylli kaba bakla. Kata ka dei ka jingkylli kaba ym dei. Hynrei ka jingkylli kaba ngi dei hap ban kylli na ka bynta ïa lade ka long, ngi la leh aïu na ka bynta ka shnong ka thaw? Ngi la leh aïu na ka bynta ka imlang ka sahlang? Ngi la leh aïu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Lada ngim pat leh ei ei, ngi dei ban kylla thiah kylla dem. Ngi dei ban kyndit bynriew noh na ka bynta ban leh ei ei, na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka shnong ka thaw kaba ngi shong ngi sah. Lada ma ngi ngi don ïa kaba kum kata ka jingkylli, nga la leh aïu na ka bynta ka shnong ka thaw jong nga? Nga la leh aïu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga? Lada ngi la sngewthuh ba ngim pat leh ei ei, ngin kyndit bynriew, ngin leh noh ïa kaba kum kata. Nang ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan kiew shakhmat bad shaphrang. Shuwa ba ngan shong nga kwah ïa kaba ong pyrthei jong phi. Ngi don ha kane ka por jong ka jingïaleh lyngba jong une u bnai uba mynta, bad lyngba jong une u bnai uban sa wan, bad lyngba jong kine ki snem kiban sa wan. Ka jingïaleh ka jong ngi kam dei bad ki kyrtong. Ka jingïaleh jong ngi kam dei bad kino kino ki party. Hynrei ka jingïaleh ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ka dei ka jingïaleh ban rat dyngkhong ïa ka bamsap, ban rat dyngkhong ïa ka jingsynshar donbor. Kata ka dei ka jingïaleh jong ka Voice of the People Party. Ngi mih na kane ka jaka ïa kaba ngin pyrkhat ha lade shimet shimet. Ka Voice of the People Party ka mih shakhmat na ka bynta ban ïaleh ban weng ïa ki jingeh, ïa ki jingbamsap, bad ïa ki jingshah khyndiat bor, bad ïa ki jingshah leh donbor ïa ngi ki paidbah nongshong shnong. Para ri, para shnong, para thaw. Lyngba jong kane ka por, kane ka janmiet, nga sngew ïa kaban ong hapdeng jong phi. Lada ka Voice of the People Party ka ïoh ïa kaban bat ïa u lakam synshar kumba ngi la leit sharum shaneng, kumba ngi la peit lyngba ka election MP kaba la dep, hapoh Ri Lum Jaiñtia ngi la jop lut baroh ki constituency. Ha kane ka Ri Lum Khasi ki jong ngi, ngi ïohi ba la jan baroh ki constituency ngi jop. Don katto katne tylli ki constituency kiba ngi shah rem, bad kita ki constituency kiba shah rem ki long tang khyndiat ki vote kiba ngi shah rem. Ha kaba ngi phai ban peit ïa kane ka election kaba la dep, ngi i ba ngi don ïa ka jingkyrmen ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam synshar, ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Dei namar kata ngi wan ïa kaban pynsngewthuh hapdeng jong phi ki paidbah nongshong shnong. Ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Kumba kiwei pat ki jaka ha kaba ngi leit kylleng ïa ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, ki ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngi wan ruh ïa kaban pan ïa ka jingkyrshan na kane ka shnong kaba ïeit ka jong nga, na kane ka jaka ïa kaba phin ai ïa ka jingkyrshan nangne na Mawlai constituency ka jong ngi, uba long u budlum, uba long u thied snam, uba long ka jabieng jong ka jaitbynriew. Ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Voice of the People Party. Bad ynda ba ngi don hapoh District Council, ngi nud ïa kaban ong hapdeng jong phi, ym ma nga shimet marwei, hynrei ka party kan ym pynlehraiñ ïa phi. Ngi don shibun kiei kiei ki thong kiba na ka liang jong ka party ngi don. Bad ynda haba ngi ïoh ban bat ïa u lakam synshar, bad ynda haba ngi ïoh ban don hapoh District Council, phin sa ïohi ïa kiei kiba Voice of the People Party ka don ïa kaban leh, ka don ïa kaban ai hapdeng jong phi ki paidbah baroh. Khnang ïa kaba phin ym babe ynda haba ngi don hangtei hapoh District Council. Kata ka dei ka jingangnud, ka jingthrang ka jong ngi. Dei namar kata ynda ba phi mih na kane ka jaka, leit sha la ki jong ki ïing ki sem ban pyrkhat ïa kine ki bynta, ban pyrkhat ïa kine ki jingpynsngew ïa kaba na ka liang jong ngi ka party ka wan ïa kaban pynsngew hapdeng jong phi. Lada phi sngew ïahap ïa ki nongrim, ïa ki mat ki jura ka jong ngi, ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi bad ka jingkyrshan met bad mynsiem ka jong phi, ka party kan ïoh ïa ka jingjop. Ym ma tang ka party kan ïoh ïa ka jingjop, hynrei ka jingjop ka long na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shibun.